Kajing bamla ban pinkin ria ki khar motor naga jaka ka baki shong kata them yomolong shilong na kapor kawan ra ya kajing mi ki huri ura ki te ki than ki ba marjan bat ka yodo hadien ki babun ki jingja ki bla dep banja ha ki por ki bla lej ha ka miet jong ka arpo trik uya yong arajar ar psa klami ka wai ka huri ura ka bla jan poi shedu pot ban mi ka jingya snam hapreng ki punjabi ki basa ka te jaka bat ki khna khasi katkum ka jing pentem kabayo na kipat ba ki basa ki te ki than laong ba ka jing yakan at kasdang na ka jing le ba he chang saw sangut ki punjabi ki belej bandi banbam hasaw ayom restaurant da ka ba ki kan taj ban sioi ka pisa ka bapoi sha upot jong ka jing yakan roi bu trai dukan uba bitar ye ka jing temsi jong kita ki khna punjabi lai thu ba ka por badan ka jing yakan roi kansan na wan poi ki samla khasi ki bla kan roi ye ka jing le ba he jong kita ki khna punjabi ya ka ba kala dan ka jing mi pat ba pat jong kumba san po nrpo ngot ki punjabi kabada ka wei ga jing mot kata ban thau jing kulmar henre ya kata ga jing yekin roi na ka restaurant bat ga jingwan kita ki punjabi lala no bantem da ga jingwan kloi ki pulet haba persang ban yet jing tep na ki pulet ki klem tre ban kran namar bakim yo jing bet na ki bahalor Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya